ka senjuk kiseng samlasnong jongka ribhoi district kalakhots ngobha yabaro ki riu eat football sha ka jingile kai final jongka second ribhoi cup tournament R1000 apusau R1000 apusan ha ka laitrik jymmang R1000 apusan ha madan NSCA ha Pahamrioh ha ka ba ka iakhun ha ka ne kasngi kan long ha pedeng ka kanhun jongka Rongdop pyrshah ya ka Pahamrioh Club ha ka por si baje no phai sngi kan don ru ka jingile kai khalai no sip ha ka ba ka dor jongka ticket kan long san pho tangka bat ka busket pat kan long halu silak tangka yau ba job nangkong ba santli ki consolation prize ka ba 10,000 ka we kan don ru ka jingwan rwai pensengan daki kaitor na ka kanhun ka bernai ha ka te ka sngi